Ka jingya kanat hapreng kari Israel bat Iran kadang yai peteng bat layatu ba kaladon ka jingsha bom na kaling suintma jong ke Israel ha Nongbah Tehran. Ki video ki balami pat ba na ki nong saki ki pen I ya kading bat utarem bat jurpa hadien ka jing batai ka balajia Hajan Mehrabad International Airport. Ki dur ki bala pelat pat ba ki pen I ya ka jing batai ka balami ha kamien bat layo I ya utarem borben ubakieu shasun. Ka kenhun kubor Reuters ka lapencisha ya kani ka jaka da ka bayanujor ya ki dak jong ka jaka bat ki satellite image ka pen I ba ka jingja kalajia Hajan jong kani ka International Airport ha Tehran. Kat kum ki kubor kani ka jingja kawan ha kapor ba ka jingyale apring ka Israel bat Iran kalarung sya katayo ka baar. Hadu menta ompat syai lanu kani ka jingyale kan kun. La ong babun na ka jing Ther kitmu ban Ther ya ki benta jong ka sarkar Iran kentup ya ki jaka trekam sarkar bat ki benta jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps. Henry katu kani ki jing batai ki lajiaru ha ki jaka shnong pat ba bat kathan Hajan Mehrabad International Airport kadai kawai na ki balasakta. Kidur video ki balami pat pa ki pen I ya ka jing batai ka pasar khai persha ya ka mening mit kat ba ki jing kun bat jing Ther hapdeng ka Israel bat ki bor senshar baya dai bat ka Iran ki dang yai jur.